Banengkong ipan pau jing SNGEWBHA Blei pala sya ingi bengenyo ikani ke SNGEWBHA par khamtam ka bau Blei ulai alam ya ka Balang ngojongi ka jingpen krek ngojongi ban pediang ikani ke jingeseng Women Assembly ka banlong nado ka sipeu hadu ka khan artrik ubnai April arajar arphonrio tena kaliang jong ka Balang ipan pau ka jing SNGEWBHA ya ke Women Assembly ka balajit pala sya ka Balang ngojongi ban pediang yang di ke jingeseng Tiada sin pat nak kaliang jong ka Balang SOHRYNKHAM ida khot pa ya wes ka bhai phi baro ki pramnget ki badan hapok ka assembly ki banajan pada jengai ban ya poilang syakani ka jingiseng ka banlong nado ka sipeu hado ka khar artrik jong banai April arajar arpunrio te kindet ki jingtip syapang ka snong SOHRYNKHAM par komjo ka Balang SOHRYNKHAM ka snong SOHRYNKHAM kumba pitip kadai ka we na ki snong ki behetam hapok ka deuba Asia Kasinong SOHRYNKHAM kadon 40 km na Sorsilong ba kadon 100 km na Jawai. Kalong kabasuk ban poi kasinong SOHRYNKHAM namar ba kadon na ka highway ban let na Shillong sa Jawai. Igi kali ban poi SOHRYNKHAM pila ban yo na po Angelistan pat kador kalong sispa tingka ban let pat sispa tingka bawan. Kidon ru ki jaka jengok kai po kasinong gojongi kadon ka Sweet Falls kadon ka Sharon Tea Garden pai kadon ki wei pat ki ksat ki bai tenat hapo kani ka snong ha ka snong SOHRYNKHAM kadon ru ya ka Bible College ka Slam ai jingi kai siapang ka tin ka jong Blei ka bagi khot kerteng ka Nichols Roy Bible College kadon ru ka pung dhoram ha ka bai nong yalap ba I dhoram ijupen baptis ya ki prabenget ha ka ni ka snong menchwa ka snong SOHRYNKHAM ya ka Balang lasang haus nem ka khandai spa sipeu da santili ki longyeng bat mentare ka jingker khu go jong Blei ka Balang kala roi sibun pangiladon si spa sanpeu tili ki longyeng hapo ka Balang SOHRYNKHAM bat I pastor walambok dekhar ide I pastor in charge jong ka Balang ya kani ka yeng ka pamenta ka phi kani ka yeng mani asdang ban teningkong ya kani ka yeng haus nem ka khandai spa arpusau Pat ka Balang kalayo pan rakhi ka jingdap si spa asnem jong kani ka yeng mani house nem arajar arbusau kidon katu kan itali ka jingeseng ki bakham he ki ka Balang kalayo pan pediang house nem ka khandai spa khandai pulai ka Balang kalayo pan pediang ka jingeseng women conference house nem arajar lai ka Balang kalayo pan pediang ya ka jingeseng music seminar house nem arajar pra ka Balang kalayo pan pediang ka jingeseng nongtrei bat house nem arajar sipeu ka Balang kalayo pan rakhi ya ka jingdap si spa asnem jong ka Balang Blei po SOHRYNKHAM bat haus nem arajar arbusau ka Balang kalayo pan rakhi ya ka jingdap si spa asnem jong ka yeng mani ka badon hapo SOHRYNKHAM kidon katu kat niru ka jingeseng ki bakham he ki ba ka Balang kalayo pan pediang te ka Balang SOHRYNKHAM kalayo pan sei sawut ki pastor bat kidon du sawut ki pastor ki bala poi ban syongkha hapo ka Balang SOHRYNKHAM kidon ru ki evangelist bat komjo ki students ki benang pule ban pentibet syakakam ka jong utrai ti kini ki long gijing pentip bat gijing penbet renti naga banta kani gijing seng haka shipho bat khat wai tarik ya gijing seng on yo an penlong hayeng mani bat ka khat artarik on yo an penlong gijing seng haka madan football jong ka klub maudija lani ka madan maudingong ti gijing pentip ka babot kalong kamne ki kali Kibanwan haka sibho wat kharbai tarik naka bantai ki delegates kibanwan napo Sorsilong philak banrung napo kalat padeng snong pat kendon ki bana bakumjuk ki volunteers ki ban penbet iki kali jongpi ban poi sing mani bat iki kali ki ban bo iki delegates philak ban mi nakalat ayeng mani ban poi spo perslasha ki delegates ki ban submit ki parking naka bantai jongpi ru la penbet te haka sngi ke jong utrai ki parking kalong kumne ki prabnget ki ban napo Sorsilong philak banrung nalat perslasha bat ki bos on penyeng hapo kamaran football yo pom tia bat ki kaliret ki bawana Sorsilong philak banrung nalat pedeng snong ya ki parking on bu hapo ka school Green Hill te ki prabnget ki bawana po Jawai philak banrung nakalat madan lulong ki bos on penyeng hapo madan yaulingka kendon ki volunteers ki ban penbet ya kini ki jaka parking bat ki kaliret ki bawana po Jawai pendrung bet nalat pedeng snong ban poi siang meni ban poi spo ka madan thawesit ka parking ka balapen krek na banta jongpi ka badan hajan ka jaka long jingeseng bat naga banta ki karpas philak bandrung nalat perslasha kendon ki jaka parking ki bakerpang naga banta jongpi hajan ka jaka
kabalong jingiseng. Kay jing pentip ki babot na kaliang jong kabalang gila mana persya bot omsya inu rupandi jing di hakas ngilong jingiseng kata khar arterik hapo ki jaka ki bamarjan bat kani ga jaka long jingiseng. Kabalang bat ka assembly kalapen kre ikinong ringdor be kinong shondor na kamenta kani ga jingiseng te kumta la karparet ipi baro ki prabnget ki wan si kani ga jingiseng ba phindom ringdor ba upload ki video ki personal channel ni ki personal blog ki jongpi desai sin pat da kamen sim ka ba id ba ka bas ngukulut ka balang ka khot SNGEWBHA ipi baro ki prabnget banajan bana jingai kumju kinong shong ba phin SNGEWBHA ban ya poilang si kani ga jingiseng kabalong na do ka shipeu tarik ado khar tarik jong benai April arajar arpenriu Blei na kamata ka buram jong Hakabanung kong ngi aingu ya Blei bangi yo ban pidiang hi kini jingiseng Women Assembly kabalang Blei mi kaliabat Assam ka bashipeu hakani kabalang ka jungi SOHRYNKHAM kumta ngi pidiang SOHRYNKHAM bat ni khot SOHRYNKHAM pi ki prabnget baro na kabalang Blei mi kaliabat Assam kam tam ki pralong kmi ki kente samla bikin ya poilang saya kini jingiseng ken maulem ya ke jing duai na ke jing kerpa chungi ke jingiseng kente bepin buk jing duai nam ta kini jingiseng bat nginget ba ke jing job jong kini jingiseng kan wan na ka ket ke jong Blei na ka benta ka buram ke jong Blei amen